Umdi Bashnyam Bat Pinjasliang Rupa Premium Meghalaya. Wei Samla Banakshong Rangmau South West Khasi Hills District Belatip Kerteng Kum Samla Klain Kupar Nong Siet Arpu Arsem Kerta Ulaja Ngai Nalai yang Nadu Khalai Tarik Ukalan Kod Arjar Arpun Rio Hakapuar Kemakadwei Steng Amen Step Katkum Kajing Tu Umentrish Nong Rangmau Bat Drus Lengdo Bat Ki Bahing Basem Kila Ombo Ni Samla Ude Donjing Duna Hakabor Perkat Om Tanggata Ulong Ru Batlun Hakar Komkren Bat Don Ru Kajing Kelut Hakiskuar Kila tu buklain kupar nong siet upang ya ka patrun rong yong, ka jacket jeans tang rong blue, ka t-shirt jersey football rong maroon, bat udan karnieng ka basan put line si, bat ulong ru ba medley. Hak biadai ba kani ka jingjia ki pajba ki bahing hasem ka snong ka thau barak ka wei rengkat ki pulit ka mau karwat. Kila penlong ya ka jingwat pajba ya u mantala laisngi, ndrai hadu menta ompat lap din setia. Kumta nak aliang ka snong ka kerpadi pajba ka dong ka than bala daki lap ni i u bikin pentip lem ha ka snong rangmau bat ki pulit lani ban phone hakini ki number pra wei lai ar not wei nyau ar sa wei lani khandai pra reu lai lai khandai pra nyau lai sau lani khandai pra reu lai pra not nyau pra not khandai Nga kum menteri yang kesana orang mau rengkat ki bahayang sem jong usamla klan kupar nongsi uba arf arsnem karta kun jong iba diran jerwa badi kong story nongsi aga snong orang mau ipan pau ko jing susi ka krau halor ka jing jano ni usamla nadu ka khalai tarik mutau bunai usnam ajar apun reu hakapor la antat khat westeng menstep hakabai de bat kene ka jingjia ki bahayeng asam ki pajba jong ka dong yokon pajba jong ka snorang mau rengkat bat ki bor jong ka police department jong ka ni ka mau kurwat police station ka persang ban lap inu samla Henry hadu menta om simla yo jeng tip ne lap hai udon no samla kat kum ka jinga thu jong ki bahayeng asam kadur kadar jong no samla kalong bakar niang kalong kumasan put lain chi ayai upong ya kapatlun jin rong yong ka jacket jin stang rong blue ka t-shirt jersey football rong maroon ka bathok line blue ka dor jong uni samla kalong rongli bat udon ka jingduna ki skor khamsat kulut bat karkom kran ru kalong thlun nangta ubakam dunaru ha ka bor prakhat kumta na kaliang ka yeng ka sem ka snong ka thau jong uni samla khan ku panong si ngida karparet iki pajba jong kan ka dong ka than mau kurwat bat gini snong bamarjan balada ki ina lap ya uni samla akin sobha ban pentep saka snong rang mau lani saki pulit jong ka mau kurwat police station lani kin chupon hakini kinambar prai way lai are not way nyau are so way nata sa wipat khandai pran reu lai lai khandai pra nyau lai sau sai wipat khandai pran reu lai pranot nyau pranot khandai ti sai sen pat ira karpat red ya ki pajba jong kan ka dong athan kat ki bayu i ne lap yau no somla snobha banya trelang batni ta ka ba phi a jil tep shangi khublai shibon khublai sha jarmo ya ki paro
Thank you.